ki khubor ki babnya. Myntri Rangbah ke Jylla Meghalaya Konrad ke Sangma Leit Shnong Tangmang Village ha East KHASI Hills kabalong kasin ke Beningkong bakino-kino ki Myntri Rangbah ke Jylla kinlet yuk Kjat ha kani ke Shnong. Kani ke Shnong ke Jupau bha kum ke Shnong ke Baitnat bha kamaryang saudong saukun. Kabapau hakikam tanjing tan deki siet bat bantan jan. Usang ma ula betha ya kibriu sorkar ban thiet shibon ya kitiar kitar bashna degi siet bat kitiar shnakti na kani Shnong ban ais ngobha shikiriu pau khmat. On sabo iki jaka ai jing hikai ya ki kamshna jingshna dakakti ne ka handicraft training center ha kani Shnong ha kaba on donru kitiar kitar ka juk menta bat ban ai jing hikai. Ula pentikna ba on sa ai ya ka ying school bathmai na kabenta ka Tangmang secondary school ya ka ba on mang tingka hapo jong ka Chief Minister's Special Development Fund.